Ango yu blay sa yusin pat bu penyo ingi ya kan ka step ban sngap at pusan ni ka ktin ka jong blay ki perlok pa ye ki bu shu sha score ya ka ktin ka jong blay bala wala ma phi na ka program one ban mani bala penya te ka jing sang samla ke GPC nat sep ni na ka good news tv ai khu blay philang bar o ka teng ka ba em bat ka pran bo jong disclose bolong nong pen em ba ye ya jongi blay un ai boring ni bengin sngap at sha score shipor na ka ktin ka jong blay sa si sen pa da ka step bangla shim kum kan nongrem na ka ktin ka jong blay na ka shiti shiki hebrew kalanong ka ba khat lai bat ka khot ka ba san ki kintin ki jong blay ki ong kum ni tolong ki balaj na ka ba ich bai da ka ba sngo hun bat kita ki ki ba phidan namar uhi ula ong nganam ino yami dalile lemne ngan am lendat no yami dalile kapang pedeng bengin ya kran ha ka step kalong ngan om ino yami dalile ngan om ino yami dalilay ka kintin ngan ka thawi unong kran uba thawi la de kum uta ubala ban pen urlong gi te ki kular uta ude u blay u badap gi jaka baro bat kum juru la dangi perkhat di ka kintin nam ino ngi snow thup ha ba ka thaw ya ka jing bom ino ya nur ya no ya ka ai klam da pechu nuksa haba phi bet yu sambai haba phi thung jing thung kum kinong rap phi julet khmi phi julet jungo ayu bat sumari u yo wan ka jing ter khong khnang bu un yo ban seiso khambun bat phim ju no yo uta u jing thung bat phi yai jungo ai u bat kalong kum ju yangi ru blai ula thau la bu ingi ha kan ka perthai la kat nu sini le persai u re no ingi u yai pli kalat yangi bengin shambat u bat bengin sngo thu bu dan rangkat bat ngi he ki por baro kini ki kentin ki pen scam ya ka jinget jengi wat la habangim la ban yo iru yu ngi kermen bat ka deiru kan nongrem jeng jenget kristan bangin yai mani yai shakri yu ne ublai ubam je ino engi namar kini kular kiba ula kular ki penroy ke jinget ke jongi shimet bat ngi plaru shaki wai hakan ka step ngini phaj ka khubor ngi lai benta ba ublai ji ino engi kabaning kong ublai ong nganomino ya phi dalileiru habangi pusani kini kintin ka dong ka mansim ka jonga namar bunsin ngiting ino ayu blai kitab jung Isaya kalanong ka pra ka khat ka khat nyo ka thu hangi ba Isaya wang bangan yai ap khmelenti u dry u baburi yala de na u kalang ka basuk ngi bengin shakri u blai ngin mani u blai ku por bengi shamba ngi bet ngi biang ba blai u pendap ingi aka bam ka di ka kop kesam ki perlak projor ki dana senda jengi bat bengi yo e ka jing keman hang ta te ki jing e kendo ha ka jing em kem kot tang ha ka shamba ki perlak ba ye kin dan ki jing le bengim kwa ro i ki we be kin tem ha ka ba kom ka ta ka por pat kum no bi shakri u blai ha ba bi sngaw bu blai u dan jingai na phi kum u ba u Isaya u ang ha ka ba kom ka ni ka por ka jing long man siam jengi ka hiar terkhong hadu kata namar bangim la ban sha i ki te ki jing e bat ka ba bu ingi ki jing shishu de namar bangim la ban jan sha u blai ne ban ye kran bat u ha ba kom ka ta ka jing e kendo namar balai ba ka trai ka jing sngaw breu kum ta ka jinget jengi bat ka jing long man siam jengi ka hiar bat ha ka ba kum ka ta ka khlep mat ngi sngaw bu blai u dan jingai ningi ladang ikan mau ki kristan jiu bat gentle habangi puli kan kalenong laang balai thu hangi ban mar ki jing sha shitam namar ki jing le ki baki kendo kapen long ki bakin phai din no blai bat baki sngaw bo blai dan rangkat bat ki sngaw gamba ula ino ki bat kum juru ki phai no shi ki jing kwa jung ne ka purthai kum mangiru habai la tan jo ingi bunsin ngimla ban yai sha ki jing ngimla ban yai ne ngimla ban khot ka pat yu blai bat kham bun sin ka jinget jongi kalong artatien ya ublay la ula ni em ban le na ka banta jongi kumta ngi let no ashik ki jing sngo ba jong ka purthai ka bangi sngo ba dengi le kumta kin sngo kan penja tha jengi ten rai ngong em ngi dei ban jan bat ublay ban long perlok bat u namar ulakula ringi bo unam ino ingi dal le ru te kan ka banta ka khat ingi bangin yai shakri u ngin yai yero yu ublay wadla pedang ki jing pang jing stom ngiri ban yakin mau bu ublay udan rangkat bat ngi
ngidei ban yakin mauru ba deng jing tinjuk ki babun jan ngidei ban yai shania hau habangi sha ban shoiru ngidei ban aitilot hau blai habangi dan deng ki jing ku slairu ngidei ban yai e ya u blai klam man than wala pi sngo ba u blai u dan jangai na pi kumba ya ne suang na gospel go jong u ka lanang ka khat saw ka khat bra wang nganami no consent ya pi Joshua kalau nang kabaning kong kabasan uang nganam kentat no yame dalele ru kumta dengan kan mau ka jingwai samu David ru naka number ka basis pa khat pra ka khat ka banriu utrai u ha liang jonga nganam shapting ngini ban ngos kem ban yai ni ha u namar udan ha ka liang jongi kabar u blai unam ino ingi dalele ru ladangi petcha u kum u blai bam jukla ka jinglong jong u Aga Hebrew kala nang ka khat lai ka khat ka pra u Jesus Christ ulong u jo menin menta bat sudah ki bom jikun walap deng jeng ki jing e ki ba bunjat ki ba phi shem ki jing em bat kum no phi ngau ila de ten rai yai ne hau nu blai bom jukala ha ka jing long ka jong u ban kan mau ila de ba phi tip shapang u nu blai u ba phi mani bro shikata u ba phi ngat ya u wat sudah ki bom jikut ru u nu blai kum ba ula kular jukala ba ulang blai ba bhau i ba dia i yengi udan hasenda jongi utep kumno bangi kendo badi sham ka jing em shimet ka jingi ka yeng ka sam jungi ki khon ki jungi upar khatru na kamta ka jing bha jungi but udan ru ka plan ne ka lat na kamta ka lawe jong ka jing em ka jingi Wei nong tho ba kurtang uvi Raymond Edman uang wat arta tien yu blai haba pidan ha ka jing ka dum jang ka jing em ya ka ka ba u blai uang happy ha ka por ba ka jing em jong pi ka dan ha ka ba shai ba ka bit ka ba piang ladangi pet ye ka nuksa ka jing em jong u jom Kalang ka jing em kabam idan jing kerman syu rengkat ki tok jaw udu ia lagi kun ki ka spa ka pau ki parla ki pentran ka jing jong u ha u blai wat ka lok jong u ro ka arta tien u blai ba u job u ngan dan syu we ro ban ai jing kerman yun ya u ne ki badan ha ka liang jong u sa satang marway blai u snap jar ba u buri ia ladi ha u ha ka bakum kata ka por ba u dan kam e u hendrai u job u kun ma bang yim dei ban pdiang tangi ka ba ha hakmat jong u blai ngiri bani kendo ro ki jing sniu ngiri ban ma ro ki jing chanju ki jong u blai kum ta u ya ro ye u blai bo blai u long badam da ka jing ba bat ka jing ye u jo bu ya ro ba u blai long u badon bor ya baro u ba tep bat u ba itu e baro ki jing ja ha ka jing em ka jong u shania ha ka jing panyat ka jong u blai u dam ko siu ban ye mani u bat u ong ru lengkhot ngalawan bat lengkhot ngan le chuk pa kumba ma ai ma u kum tar u shim hi no shalade tang ye ka kertang ga jong u ngan ye ro u job u nget bat shania tli u blai jukla bat ba u blai unam ino u le ru ka jingli ngi shimat kalong ki parlok ba iya hato blai ula ju ino ani am yangi lani ju dan ba u blai kula ka jinglong ha ka jing sham ka jong pi shimat bat u blai ka balai ha ka ni ka por u blai unam ino engi dalele ru ladangi shania ha u ngin yakin mau ki ki ba u blai ula dap kular bat le hangi Ladangi yai shania ha u bat ngin yai ken mau ki ba ublai ula dab le bat ula kular hangi ublai unam ino engi agi por ba ke jinglong men sim jengi ka hiar ngidan kam teng e ban shania agi kular ke jong ublai bat ome ki jing ngau jengi bon sin mengingi kam pendet jingmut ha ke jing no men sim to nget be ki jing ki bengi sham ke nam pen kelai ke jinglong blai ke jong u ke jing ai ke jong u bat ba ken mau u blai jong pi wat la phim ngau tho ru u dan bat pi la da pi ngau ba u blai pat lei na kam ta jong pi ru udang dei hi ban yo ka hok ban yaro ban mani u haru bakut kisi ke jing em jong pi namar ke jing syayap ko jong jisu halar ke ding pna u khon u blai ula le te na kam ta jongi ula yap na kam ta jongi ke breu kani ke ka daw ba ingi bangin mani u ikin mau u jisu bo sha pen shitam ben hadu kata shwa ban sha sa nar pnai u sha bom sha tit hadu ba wa di ka der khmat jong u mithu shu u sha ban tiu ben u sha kran ben bat sha ban phang pan sngat ro de ki shia de ki breu bam dan ni ka dot not blai
Haki barulah syakle banyi uji su kampalat banya umran. Uyap leru hateng-hateng namar kejeng lot nak kesnam makamet kejong u. Kejeng telot bor kejeng long beken jabriu. Nriwat hapdeng kat kini. Usyak sa deki prek halor keding pna. Namar ki pop kijongi. Kibriu usim no halade. Tongin kan mau kini kejeng lan lade kejong uji su kris nakam tajongi. Uai tilot ban yo em mangi. Uyap ya pli bingin yo em mangi. Tangkani hi kabadai hoki bingin ya ro. Bangin mani u hadu bakut kecing em kecingi. Kilok ki biet lada pi snow bu blame pat le ai. Ken mau bu blame ulale kabakrau nakam tajongi. Ban kiu halor keding pna. Tongin ya ken mau ki kular ki jong u ba ji ino ingi. Kakubar ko khat ingi ha kana kastab berki wearingi ba ublay nam ino ingi kalang ka kulor ka bakraw hadu kata ngide ban ken mau dengang ba ublay ulang ba tap iki jaka baro ulang unang pendap unang kerkhui ingi bodu dan ka bor ha u bat ni long ru ha ka jing penyat ke jong ukum ki bangai kumbau Jesus Christ le thu lepa ka perthai penom yo ka jing suk bat tang ha u an yo ka jing suk namar udai ma u ba ai ka puline ka gospel jung yanis klanang ba khat sa ka khat ka ar punyau ban yo kangi dan kamban yakin mau bagakti jong blay ke dan rengkat bat ngi naga kitab Isaya kalanang basafwe ke khat ka sipo barbo dan rengkat lambat ngi hala kasi hadu ka bawai no ka pertai buline gospel jong Matias kalanang ba arpo pra ka khat ka arpo de namar kata tungin ye ne ha ujisu ngin shani abo dan bat ngi man ki por bat tungin yakin mau ro yiki kular ki jong ujisu bo dan bat ngi ba uang ro ba unam ino ingi dale leiro blain kur khu ingi ling bagne khubor hagane kapor nakabenta ka buram ka jang ublay amen tongin ya duai kuk pa jingi bahabneng nyai ngo imi drain mar ka jingai ei ka jang me ka dap biang ingi halagasngi ken rat biet kumba me kular ba me mino ei ko pa ngidan ko jis ba kodar kata ka jing snows kam hame ablay rap ru ingi bari kita ki khun ki jang me ko try ki bas ngau bak memem dan rengkat bat ki bas ngau arta tin ru e ka jing dan ka jang me bikin shani ahame ublay ba me kumba me kular ba me nam ino ingi ko kendan bat me long rengkat lambat ngi halakasi ya rap ingi ko try bingi laban betangi ka jing em ka jangi ha ka jing ya dan di ka jangi ka man kasngi da ka jinget ka bas kam ba me dan rengkat lambat ngi ki por baro try to ya rap to ai bor mi ko kendan e bagi nang la ko pa ban pen snow bahai mi baga jing em ka jingi ko try ngi nang la ko pa ban pen dan buram mi try to snow ka jing dwai ka jingi ka khuru ka khubar ha kan ka stam but ya baro ki ba sha skor ko try na bangi dwai ngi panru ha ka tang ju ji su blang nang pen em bi e jongi pdiang ru da ka jing snongu mentaj ki bam jikot ru amen